Shubor nagaslem jong udongsan hima. Kador barsnong mautari Thaiang Ribhoi District, kabahap hapo rat Thaiang hima khairim. Henne ngi ka arpau artare ulber arhajar arpau hapo ka jingalam jong uba tol bin kum urang basnong. Kalapan ko burom yaki khandai ngut ki rang basnong, ki balaya lam bat syakri yakasnong nadu usnem syajar khandai spa prapusau ter hadu usnem arhajar khatlai. Kani kasnong nadu balaseng hadu menta kalanang roy nang par ha ki babun kiliang. Hakaba hadu menta ki don kumba arspa lai pautali ki longgieng hakani kasnong. Yakini ki khandai ngut ki rang basnong lapan ko burom da uba Charles Marngar, MDC Kamauhati Constituency, ubala long kum ukongsan. Bat uba pateng marsing Presiden Kehinyau Trap Aceh National Movement kum usembut kongsan. Haka jing senran lang uba Joblin Sten, Presiden ke Youth Congress Committee Mauhati Constituency. Uba aibor lingdo rang basnong barim kasnong umke. Harengkat kinong ya lambat kidkot kador basnong mautari Thaiang. Kinong songsnong ki bakan thop nadu ki riu rang ba, ki long me ki khun samla, bat kumju ki khana bat ki hebaren. Ngakan mau ya pi ba chas kum MDC jongi house name arjar khat khandai upat ba jong ka mawati ula pensyong ya pi hapo jong ka district council pidon ka jingit kli ka bakrau na ka benta jongi upat ba hoj haka temri boy lem hapo jong ka jalaru kumju kine kide jingit kli ki ba shisha ke ba pisim khya shisang yoi hak YouTube ke ba pidon ka jingit kli na ka benta jongi kum upai ba langkot upai ba jong ka mawati udang don hakalanti ban pen kre na ka benta jong pi ba chas marnga ki bedang le ya ki kot ki selale se ban pen telun ya ki kam bahau arpulai upai ba umen syong ipi ha po ka assembly ngadon ke jingkermen ka bakra gumba uriu stat uang cisen yang lada bales uang lada uta unong tau unong bu jongi lada om khalang yapi kum unong ilam nadu perbekar himla balong kum unong ilam hoi ngakan mau ya ka ktin ka jung blei ka bong ka bakot yau blei kot yau Samuel blei wong au Samuel ujubab ong atang kena endre yame ngala jinna du dak po ka ti jome basi marngar lada blei ula pen la khalang yepi kum unong ilam ar phulai pinlong uban syong po yung assembly kat kum jing pen kre yong upai ba Snong bangai ngam klet ya pa ngaru ngodon kum kata kamen sim bangamla ban klet ya kan ke snong kapala penhe pensan yang de kublai sibon rong ba snong bat ki esi member ki bala poi perkhat bala don ni ke jingmut bapa ban khot lang yang ha kan ke program ke jopi ngai kublai kerpang ya pi ba ma piru pim klet yang wak la dan la yolok chaka wei pat ke snong henrei pidang kan mau yang kublai sibon kum ma ma pi kesnong pidang kenmau yang ngaru nganom la ban klet ia kesnong ke tau ke jonga kamen sim kadon hang ne kamet kadon sate kata kadai kapangakwa ban kren sapi kinong song snong jong kesnong mau teri kenmau hapa kadon kino kijinge jong kesnong ke tau ngalong ubala kloy ban e trelang bat pi lembaga dei wei lagi samlarong ba babat ia ka kerdan kumu presiden jong ka HANM jong ka Ribhoi district kam ke jonga kadai bagan pek na banta ke jinge jong ki pai ba kham tam kali ke dong bak athan ke jongi kapala sa din na baro ki constituency dei na kata kadau ngalami sakmat ya kapan aga kti kadang kti gamon bang trai bang kentiu ya kali ke dong bak athan ke jongi ngamla kandai kublei ya MDC baton burom ke jongi ibala don lang ban ngi ke por ide iwei no long mit khmat ubasim khia berpek ia ka kason dong upai ba dong ka Mauhati constituency but ideiru way na kinomi kmat ubala simkhia hagabede bat ka border issue ya kata borok nisaki nyo i ka jingtrai sutom ka jong i ban penbaik ya uput usam
banwanra ya ke jela ka papura ngai i ke jitri storm ke jong phi khublai sibun MDC badan buram ke jongi ya ke jingyo i jengai ke jong phi la benta ke riba ke jaj benrio belong unomi khman uba pura hauneu hajar pulai to ngi ku pai ba long chong snong jong ka mau hati constituency ide bersautu ya uno brio bang ide benjit ubadan ya ke jigit kli la ka benta ka mau hati constituency Mapi kiri rong ba kinong yalam snong ki parim pinang ai kijing ai jumut kum ki advisor kinong ai buat ki barang ba ya orang ba snong uba mentah bonang la ban trei khama bat orang ba snong jongi uba mentah unsim ya kijing ai jumut jong pi ki baba ban tei ya ki snong ka thau bat ngada kwa ru baka snong mau tari tayang ngayong i kan dei ke snong kabonon ra sisin kasngi kanon ra ikanam kaburam hapo kadang riboy kesangi badah kejelahi baru kawai ngasu kemen banyu i kejingi teli kejong pi ngasu kemen banyu i kejingi long kawai kejong pi bat ai bagani kejingi long kawai kejingi long siteli kejong pi kanang teksong nang nei sakmat ba pinang la ban pentelon i kam snong kam thau kejong pi bat ngakwa ban ai jungmut ru hang ni ban pasyat ya pi hang ni bagani kerkom ke bapi pile imat kamdei ban long tang mam ta kirang baru lese ban perkhat i gilong kemi ki samla ki bami syakmat bagani ke dei ke jing ai mensim ngayon hang ni ngalong kumne ko mangalong dan ki bakersan bar ki ba ai mensim dinamar kata ngakerpan i urang ba snong lese banang perkhat ai kesnem ki banang wan banang kentiu i kesnong ka thau ngi dan kam ya ke jing ai mensim nak banta ki nong trei ki samla ki long kemi ki long kapa ki bami syakmat ban ai ye ki jing syakri has nong athau ya kini kopor sakawai ke mga kwa ban ong ipi pai ba nong snong bei jong ke snong mau teri ke badan kam yangi kum ki nong snong ke dei ke bangin kup ya ke mensim jong ke jing soret ke jing soret ke badan kam yang ngikum kinong snong